Unong aiktian kaseng Voice of the People's Party Dr. Bats Kamerbo ula kranchai bakaseng VPP ka klem kular banwan raik imlang salang kabalat na ka jinglum kajana leng baki kendon an. Yakini ulu juba balor ke jingkeno kedong elam ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA halor ke jingdon ki kerdop lum kajana ka KHDC hag distrik Ribhoi. Habakrani kelat patai kubor ke arpulai trik unai tung arhajar arpusan u Dr. Bats Kamerbo ulong bahalor kene kejing keno kadang kejing sutuk bakla namar haga manifesto belap election bak kejing keren jong seng banelap election ka VPP kalakular bahkan pendu ki kerdap lum khajana ki babean ki ban yad kat kum ki kendon an ulong ru bak kejing ong ka VPP kalakular bahkan wenglut ki kerdap lum khajana kadai kejing sutuk bakla namar ka klem kular ya ka imlang salang ka bamdon ka jinglum khajana syu luang bahag senchar pat bahi bat ha gejing senchar usiem gejing lum khajana ka de badan benta bag imlang salang bat ha belum khajana kat kum ki an ka VPP kam persya na kapor ka VPP ka pentikna bag jinglum khajana be an kam dei bandon u Dr. Bats Kamerbo luang bag clean politics kamut ba omdon syu gejing lum khajana namar lada lum khajana syu da ke epat ane trekam bat ka VPP ka klem kular balada ka wan ha ka bor senchar ban omdon syu kanu kajat jinglum khajana ngatrai gadon gajing sutu bakla ha ka manifesto bar gajing keren jengi bar campaign gajing ring ong bangin weng ya ki khai ki kadop khajana ki ba lumbe ai ki ba bu be ai ya kata mo ti bar ni keren lu ya kata gajing lum pisa be ai ha ki surok kata kata ka bangi ni keren ti ban ong ba kani ke jingtho jongi ha ka manifesto ba ni persya yaki kerdok lum khajana kata kade ka misinterpretation ni ke jing suthu bakla ni klem ong ba yakinu kinu ki kerdok ki balong kat kum ka an ni persya yaki ba long persya ya an bat ki bomdan gila ni ki bomlum kat kum kata ka an kata kade ke jing kran ke jongi te ha ba pi ong pade ba kata ka BVP ka kular ban weng lut ta ki kerdop ban weng lut yak ta ki jinglum khajana tinga sko ko ban ong no kata ka de jing su thu bakla namar ba ka BVP ka klem kular ban ong bangin don kata ka imlang ka salang ka bon nom don khajana su namar ha ka rukom senchar pai ba hi what how ka senchar jung sim ban lamba ka jinglum khajana ka de ka part and parcel hi chong ka administration te habalum khajana katkum ka an katkum gi kendon kena kalian juga BBP ya kata ni kan persya adu ben kom hindi kan no kono balong be an ni persya ya kata kay ka bang ni kum ka na kalian juga voice of people party ni sai kren ka posya ka por kolong ba nin pentikna bahkan ni ka jinglum pisa be an kanam dan bat ru ba kata ka jingpuran kam ya kata ka pisa jong pai ba kan long ka ba don ke jing kle bat ka ba don kata ka jing a ke jing ken ke kata ka ba ni kular kamut ka clean politics kamut ba nginam lum khajna sho ada lum khajna sho da da e ni ter kampat pi ka wi ka long ba ni khem kular banong ba lada wan ka BBP ha ka bor kanom don sho kunu ba taxation ya kata nginom kular ba ni klem kular hiru ba kum kata ka imna ka salang ka pemdon syu kunu ka jinglum khajana te ngatra yang ini ka don ka confusion pedeng ka jinglum khajana bat ka jinglum pisa be an ni persya ka jinglum pisa be an ni persya ka jing krong pisa jubor ha kilinti ki sengkin ndai nim persya ya ka jinglum khajana ka kum kalinti joka